Frank Motors, authorized dealer of Tata Motors PV, is now open at Lightcorny, Shillong. We are here to offer you India's most safest cars and to ensure you to get the most out of owning a Tata vehicle. Ka Mount Olive Culinary and Hospitality Management Shillong ka khot admission haki professional courses prepare. Ya ka jingtip ka ba khamnya lecture ka City Office 100 Academy ha Malki. Kasngap AM College Mendagasi kalau yo ban play yo moddur jong usngap sings AM Hapalau jong kasngap AM College Maugrawat Southwest Khasi Hills District. Hakabau ba Karnes Soshang MDC jong Maugrawat ubala longru President jong kasngap AM College Alumni Association ula long mukwangsan. Hakanihi ke jogos ni ba Karnes Soshang ula yo ru ban play ya kalindi ya kejan kabalas na kerpang nagabenta ki badan ga jingduna hakid khotman ban pendon kam ban kieu ban hiar hakamang tingka ka balong saulak tingka limba ka KCDC ka jingbo bat ka jingple ya uneu mot sa kenmau jong snap sings im kumus im nakis im bakrau juga hima maharam kalong gum ka jing sa kenmau khaman jong ni ga jaka pule kum ka dak ban kenmau ya ki kam ubalai daya kari bat ka jai bil reu bakan yai ne ban sa kenmau ya ki mati ki balale haki por ba lekno hakan esi la long shisha ka bai shongkon naga jing sakhilang na do ki nong hikai ki samla puli ki nong ket kam jaga alumni association ringkat ki me ki pa ki samla puli jaga ni ka snap AM College Maugrawat ya ga jialang la penya daga Dr. B Marwin Vice Principal jaga snap AM College Maugrawat ka jingkran linkot no Dr. KK Nongsi Principal jaga snap AM College Maugrawat ubala pinken mau ya ki ka to ka ni ki mat ya ga jingsang jaga ni ka college pat kumjuru ya ki daw balatay ya uni mod jong snap sings AM. Kamu presiden jongka alumni ngaso kemen sisa ban don haknika program ka belungkot ke bang yo ban sa plino yo ni mod sa kenmau jongka college ban jongka jagberi bon ko bai ban ka bai ka benta karam ke ba nakaliang jong ka college kalala ban pendek ban ka jingya don tilang ka jungi ka alumni hoj i sa kentiu yang bagadi ka inisiatif lanika jingno senyang jong MDC kamdei kata nilai keren haka governing body nilai keren ru haka alumni committee ka jungi ka bangila long hakini ki benai bat mansam snam ru bat nilai asu kya sisa na ka benta ka jingdon kam jong ka college ka jungi namar sibon ki ba nakaliang jong ka sorkar kanak tim kabawan hangni kadon sebun ban ujol ne ban komplain ba kijing duna jong ka college kini ki sibenta kiba nakaliang jong ka college kadon ha kijing sa ujol ki bubun ki beta nakaliang ka jungi ngelia perkhat kai kalanti hoj kum UMDC bolong ru uban page lam ya kani kadon ka than ki badon khendet kan soi ki scheme na po ka district council ngalapan sengaw iki banong ba hak komiti ini persang bat ai do ka skim MDC na ka banta tani karam kemalong babu kenti bene bade kaniru ka yoni mod bat kini jingsna kat ka jinglut kat ka jingdon kam ngin persang ban no senyang lembaga MDC skim